kene kemas bukuj jangin duai lang kamta menta kesengi sing burom jong ni kelas bukuj in duai kamta me na menta patan ni kelas lai spa lai pukandai Vale casquejawa iawan shamikupa iawan mislenyame poli ujung kajingpa shaduan jumikutrai kajing men badakan wai lajing imiwanaiti Haga katenguk pa badakon badaman sem bakod. Amen. Ka jing e jung try jung e Jesus Christ bad ka jing e jong oblay lambat ka jing slog jong omen sem bakod kindan rengkat bad pi baro. Bad piru. Haga ne kasngi bangirake kasngi buram jong u ambros bakod kohan men kopara ngi kerpat bad ngi wat ka jing asaj ka jing na ka benta jung iwe paiwe ngi ti badeu ambros bakod ubayalam ban penpai biang syaka jing babha yaw Augustine bakod ukun jong ka Monica den mata kadau ngi ru ngi pan ken ka jing duwai ka jing asaj ka jing na ka benta jung iwe paiwe kam tame kat bang dang don ha ka ne kapor adaban ka bamangiru ngila ban wan pai biang sya kelanti ke babha sya kelanti ke botrai kwa yang i bangen yaj bangen penbej yala ka chong ka jing em balang ba ka jing duai ka jing asai ka jing ngila ban long kita ki bakloi ban penbej yala ka chong ka jing em ban pen kre na ka banta ban priang yo jisu ha ka Christmas ko han men ko para yo le se manga ma phi ngi ai laj ngi bakla ngi landat ye ka jing hikai ka jung blai den mata kadau ha kan klamato ken ngin pan map nau trai na ka banta baro ki pop ki sang ki bangila le ha ka jing em jungi ai bo trai map ai bo trai side no ya ki pop ki sang ki ba manga ma phi ngel le ha ka jing em nga phla how blay badan bor baro bada phi ko han man ko para bangala le pop shibun e da ki jing prakhat da ki ten da ki kam da ki jing le klet da ki jing le pala junga da ki jing le pala junga da gijing lai palat bakraw e junga namar gata nakarpat ikamaria bakoj kabaya sa gathe soti ya kangel berkirukoj badapi kohan men kopara banduai na kabanta junga how try oblay jungi oblay badan bor baro unisne yangi badalama begi pop jungi unyalam yangi sha kaching em bom jukut amen. Try can rat go blaze na yangi. Try can rat go blaze na yangi. Christo mago Christo ram go no penim Johnny penim yangi. Rat ko blaze na yangi. Dragon rat ko blaze na yangi. Christo mago Christo ram ko no penim Johnny penim yangi. Tongin ya duai hagane kamas ke bekod ngi duai kerpang e na ke benta ke mensembal klad no jong i ba Fridian Parlin ding do
ai bo try un ai ya ka jing thai bom jukut ha ka hima ka jung u ngi duai ru na ka banta ka ing ka sam jung u mama kiru kinyo ka ta ka jing e ka jing kurku ka jung blai ha ka jing em jung ki ba man la ka sngi kerpang e mama kiru kinang la su ban em ka jing em ka ba ha bandan ka ta ka jing e ka jing suk hapo ka ing ka sam ngi duai ru na ka banta ka ing ka sam jong e trinity thong ni ba maki baro kinyo ya ka jing koi ka jing khia ha ka liang kamet bet kaman sem bakin light na ka jing e ka jing jinjar ha ka jing em ka jong ki ko blei me balapan long yaw bishop Ambrose bakoj unong hikai ya ka jing e catholic bat kanuksa jong ka jing slur jong ki apostol topen mi hapo kabalang jong me ya ki breu ki bakat kum kadanot jong me ki ban sensyar ya ka da ka jing slur bat ka jing start da trai jing Jesu Christ sukun jong me bai mat ba sensyar ringkat bat me ha ka jing long ka wei jong man sim bakoj ublei junam la junam amen Kajumpuli na kitab u Isaya. Utrai ublay ubakhut ki Israel u ongkumni. Da shisha kopat benriu hasion. Pi ki basyong ha Jerusalem. Pin omyam shu. Da shisha unseles bun ya pi habayot sngau bapiam. Marya yot sngau unsa jubab ya pi. Wala utrai ulapentian ya pi da kajing sosat. Bad ulapendi ya pi da kajing lanot. Penban unong hikai jong pi un omburi shu yaladi bat pin sayo I dalaki kemat yala unong hikai kishkor jong pi kin sayo sngawi kaktin kabakren nasyadin jong pi kabaong kanehu kalenti tuyaj haka haba piyaj baklasha kamon nisha kadiang bat unsa ai slap na kabenta usambay bapibet haka kendo bat usambay yaw baka kendo kan penmi unsay kiso kibamet bat kibabun ha kata kasngi ya ki jinri jong pi en sa ai ka jaka bamplang padu khon lang brot un sa bamplang ha ki pentha ki bayar ki masidap bat ki kada ki balur ya ka khandau kin sabam da ulang yap ubashingam ya ubalakan ter bha da ka jin khat badau pro haman la ulumba ubakenjang bad ulumrit ubajrong en sadon ki wa do ki batuj shat ha kata kasngi jong ka jing penyap ka pakrau ha ka ba kiying paki dulan ki khlem ti ka jing shai jong ubanai kan salongkat ka jing shai kasngi pat kasngi kan saphnai hnyo sha lakat hnyo kisngi shasin shai ha kata kasngi ba utrai uta dawai ya ka jin mong upai jong u bat upen ko ya ki jin at berliang na uding ka wut jong u kaktin jong utrai Isango yaule Samsis pak sapunyo nomor ras pak ndrupunyo ras pak ndrupunyo Shishaki
kat badang laban shem yau tokot yau kat bau dang don hajan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Utrai don rain kat bad pi. Kabat piru. Kajing pule na gospel bakut kat kum Matthews. Kaburam hame kotrai. Hakata kapor u Jisu lale jingo ya kinong ba bat kinong red keleng saudong. Udah hikai hakisana kok jongki bat ulayalap ya gospel jong kahima bat ulapen ko ya kibriu na gajing pang bat gajing kreu harukom. Haba ulayo i yau ba ulasngeu lem na kebenta jongki namar ba ki la sha leben bat sa rangli la kum gelang brod klem nong sharai kum ta ulong hala hakisan ran jongu kajing ote kababun shisha Henry kinong tre ki kendiat namar kata to kerpat yau trai jong kajing ot ba un pa kambun kinong tre sha kajing ot jongu badol khot shaladi yaki kharngut kisan ran jongu badol ai haki yakabor halor ki mensim bomman ban be no yaki bad ban penkot ya gejing pang bad gejing kreu u Jisu ulapha yaki kharngut udapha bad pha yaki kilej sha kilang brod balaja jong ying Israel bad katba pidang lej toyalap artat toong kahima ublay kalajan to penkot yaki bapang penim yaki bayap penkot yaki basanyang lengkut beno yaki ksut pilayo e piru to ai e ka gospel jong utrai Kajing ara ya me ko Chris. kohan men kopara katba nginang jan katba nginang yaj hakan ka ayom jong ka por adben panginapan kre na banta ka ayom Christmas sachisin utrai ukhot barwer yang abadipi lengba ka gospel jong Matthews kalanong kaba kendai kebangi ngelayas ngau mentan kaba Jisu upha baru aibor hakisan ran jung nungkong nang sabe banyalap ya gospel sepang kahima ka jung bat kumbang yos ngeu wong haba pilej banyalap toyalap batoong artat kahima oblay kalajan kanai kadeti kebenengkong kaba u Jisu upen kamti ha kisan ran bad haki apostol ka jung den matagadau mangi iwe pa iwe nadu ka kalimat kabangi layo priang ya ka baptisma ngilong kisan ran jong Jisu ngilong kinong bud jong Jisu bat ngidon kata ka deity banyalap ya ka gospel kat shaka jaka kabangi lej kat shaka jaka kabangi dan bat ngidei ban kren sapang kahima ka jong blay kamtame ngidei banong artat kumbau Jisu ong kahima ublay kalajan ya baro kibriu kibangi kendu kibru kibangi trelang hakano kano ka jaka hakano kano kapor dein mata kadau ngi haban kli lade hadu kano ken manga bat mapi ngi shim khia ya kanega deity ne ka kamram ka bau trai ulapan khamti yangi bat ka ba balaptha yangi banle ban yalap ya gospel ko jung trai ban khot bat ban wer ya kibriu ban wan khamjan shu khamtame ban pan kre ban pediang yau namar kahima jong kelajan na kebenta jonga bat jong pi nang capat ngiyoi u Jisu daladehi haswa ba mau un pha ya ki khat arngut bat haswa ba un ai bor ya ka bor ka ba mau lale u don kata ka jingsngeu bat ule ya ka e ka ba usngeu ngiyos ngeu na basdang jong gospel u Jisu ulej keleng saudong kanong ba bat kanong red kabamot ulej nakawe ga jaka shakawe ga jaka tang banyalap ji gospel ga jong utrai
ho yolese mangamapi ngim yolat ban ngim don kata ka bor ban lej nakaway ka snong nakaway pat nakaway ka risha kaway pat Henry ngidon kata ka bor ngidon kata ka deity ban lej na waybreu sha waybreu nakaway ka ying nak shakaway pat ka ying ha ka jaka ka bangi shong isa baleng ka ega daw ka bangi haban lej ka daw ka bangi haban lej na waybreu sha waypat nakaway ka breu sha kaway pat nakaway ka longying sha kaway ka longying pat namar ba ngi dan katakat kamram ka bautrai lapan kamti yangi ujisu habau late nakaway ka snong sha kaway pat ule ya ki kamba ki kamsan ka bangios ngau ka gospel ka ong nungkong na sabe klempep ban ya lap ya ka gospel ka bahar pat upen kot ya ki breu ki badan ka jingpang bahar rukom ka jingpang bahar rukom upen kot Kohan men ko para kan mau haba ngi kendu ya kibreu haba ngi lej ban ya lap ya gospel ko jung trai ning kong na sabe klempep ngi dei ban kren ya ka ktin ka bau trai la kren ka bau trai la pasiau yang abadi pi ka mangi ong ngi dei ban ya lap sapang ka hima ka jung blei ngi dei ban khot ban were ki ban kala ka bamot bat ban im ka jing im ka babaha kanai ka dei ka ban kong hadin ka tapat kan mau kajung yalap kajung a kajung pi ya kaktin kajung belai kadai ban bot lengba ki kam ki babha ki jungi yolesi manga yolesi mapi ngim don kata ka bor ka ikhtiar ban kata ya kitu ki bru ki bapang basutom ban pen ko ye ki kensan lene hang to hian rei kajung duai junga ba jung pi habangi kendu ye ki kajung duai kajung a kajung pi habangi rung haying jung ki kalong ka bakong san Hadin ka jing duwai ka junga ka jung pi ko hanmen ko para kiktin ki bangi kren haki kiktin ki bangi penslur kiktin ki bangi pensungan kiktin ki bangi aimen semeki kilong ki bakong san hadu kata banya ka ba ngikta angi penkot ya ka jing pang ka jing sitom ka bakidan banya ka ba ngira ya ki hospital penlut ka spa ka pheu ka jung pi nak banta jung ki hoj kita kilong ki bakong san rei haba ngi duwai nak banta jung ki haba ngi kran ngi khana haba ngi penslore ki haba ngi pensnganya ki haba ngi aimen sim ya ki hakapor ka baki dan hakajing e gajing jenjar klempep kin sayo ya gajing ko gajing khia klempep kin sayo mat ya ka bor ka jung blai lengba ka jing ya lap ka jung pi ya ka tin ka jung u lengba ka jing duwai ka ba pi duwai lengba ka tin ka jung u Namar bang yos ngeu ujisu daladehi udon ka jings ngeu lem ya baro ki breu ki badan ha ka jing pang ka jing sitom ka gospel ka ong bat ka yuto nga ya pi ha bau yo i yaw tau paj ba ba yulum saudong jung udon ka jings ngeu lem namar ba kilong brod klem nong sharai kilang brod klem nong sharai habangi pej hak im langkas alang jungi don shibun kine ki pai ki jong blai manga ma phi yolese ngilong kita kilang brod klem nong sharai ki bom don ba pej bakmi hak im langkas alang jungi don ki khun swet don ki khun rangli hak im langkas alang jungi don ki bru ki bom don ying bom don sem don ki bru ki bom don ka jankup ka jansem lane ka bam ka di ka babiang hato mangama pi ngidan em ko hanmen ko para kata ke jings ngaulam haba ngila dab yalap ya ketin ka jungblai haba ngila dab duai haba ngila ai jing kermen ai jing tengane ki leng baki ketin ki bangi kren ngidai banle ki kam ki babha ka jing yalap ka junga ka jung pi ka jing duai ka junga ka jung pi ka jing kren ka junga ka jung pi kim urlong lane kim pura lada mangama pi ngim kloi ban ya rap ban kentiu yaki ban light na kito gijing jar jongki niyo i bakine ki bau jisu le dalade ha bau le dalade ukwa ken yang abada piru bangin le bangin pendap yakine ngin pen pura ya gijing lap gijing yaktin gijingu ngin pen pura ya kata gijing doai jungi ngin pen pura ya kita kirkom kren kirkom khana gijing pi gijing pen slor gijing pi yaki da ka ba ngile kam isnei da ka ba ngi kener kikti gijingi ni kentiu yaki ban light na kito gijing gijing sitom ko hanmen ko para kat bangi dang don ha kane ka ayam ka bamenta ka de ka ayam de ben ka bangi up khmilenti
ya ke jing wan ke jong kres ke jing em ngi dei ban le bat pendep ya ke e ke bau trai ulap tha yangi ya ke e ke bau trai ulah hikai yangi ban le ladang ngim le ladang ngim pendep ya ke e ke bau trai ulap tha yangi ladang ngim le ban ngim pendep pura ya ke e ke bau trai ulah hikai yangi kalong le na e ke jing pan kre jingi ban pediang yu ha kata kasni Christmas ngiyo i ban ngiyo snyo kajing im jong amros bakhoj u bishop daladi u im kajing im ka babha daladi u yalab yaktin ka jong blay daladi u long uta u nong yalam jong ka balang jing yu bakrau hapo ka balang Katolik bat upen iru ya kata kajing krau jong u lengba ki kam ki babha ngiyo i ban ngiyo snyo ba dei u amros bakhoj u ba khot ya u Augustine u ba kren u ba yalab ya ka gospel ka jong trai how Augustine ban kela ke bambut dalam ba ka ching yalam jong amros bakhoj bau Augustine u kela baha ino ya ka to ka ching em barem jung u ino ya ka to ka ching em ba pop jung u dei mata ka daw manga ma phi ko hanmen ko para ngi dei ban long kum amros bakhoj bat kane ka jing long jung amros bakhoj u bishop u ka dei ka jing hikai jong jisu yang ba de phi dei mata ka daw ha ka ne ka sngi ban hakis ngi babot jong jing em jongi token ngin pendapura ya ke e ke botra lahi kayangi ban yelap ya ke gospel ko jong trai kham tame ban khot ya ki wei sha ka jing kelak bamut ka baar bang habang irung habang ikendo ya ki berugi pang basutom ngi dei ban duwaina ka banta jongki ngi dei ban kren ban khana yaki ban krishan yaki ban aiman simlam yaki bat kumjuru ban penpura yakini ngi dei ban yarap ban kershan ki lengba ki kam le isnei lengba ki kam babha ki jongi ngi duai hagan klemat ngi pan ka bon oktrai ba mangiru ngi la ban le pura ya ke e ke ba ulah hikai ngi ban le lengba ka gospel ka bamanta ka sngi kumjuru ngi pan ka jingi saj badan borom jong amros bakhoj u bishop ba mangiru ngi la ban khot ya ki wei sha ka jing tla ka bamut ban wan kham jan shautrai an yoro yo Jesus Christ Trong nhìn phla là cái trong cái chừng ngết ngà ngết hồng lấy qua bên bờ là đó Nong sa ko neng pakan jauh Masa Jesus Christ unu marwai sungu Israel ya bala Ona man sem bakhoj ya balakha na kamaria the soti ubasha la bain hapo Pontius Pilatus la sana pnai u la ya bala te u la ya bayab ha kasngi ke balai la mi pat ke bayab la kiu shabneng usong sakamon blai pa badan bor baro nang ta wan pat ban bishar ke bim ke bayab ngangai dau man sem bakhoj ha ke balang Katolik bakhoj ha ke sing selok ke khoj ha ke sing ma bagi pop ha ke sing mi pat ka do bat ha ke sing em bom chukut amen Lai spa prapuwe. Beit gani ka jing terwa Beit yang iko try Beit kabangi don kendra Nisau babanai Jingnya jauh metrai Jingnya jauh ni Jingim jauh metrai long berkumpul baik pakai berat aman dan cukup berhak jeneng dan pedang penuh telah Yakim koruk bukawan angin
to duai ko para baga jeng kenya jenga ba jong pi kan long ba priang hunak madu bleu pa badan bor baro to try pideng jing knyana ji jong pi magta jing ro rom ka teng jong ka jing mata ing balang lo ko jong baro ko wei kat bangi pen menta ya ke jing maya jing blei ko trai ngi kerpat ai bao men semba khoj un pandab yangi da kata ka jing shai jong ka jing ngej da ka ba uyai pen shai yo ambros ba khoj na ka banta ka jing pen priang ya ka borom jong me dau kris utrai jongi amen utrai dan rengkat bat pi rengkat bat pi ro to kan tu yala ki danot kan tu yaki to ngai ngu trai blei jongi da shasha kalong ba shong hok bat ka badei ka deiti jingi bat ka jing pen em yangi haman la ka por bat ka chaka banai ngu yeme ko kan rat ko pa ba khoj ko blei badan bor bat bom chukut lang ba trai jongi u Jesus Christ uba ha ka jing wan banong kong jong u ula shim ya ka jing long breu ba po jongi bat ula pendep ya ka saindo ka ba ula mang na do mensua bat ula pli na ka banta jongi ya kalanti sha ka jing pen em bom chukut khnang ba ha ka jing wan ba ar jong u ha ka bor bat ka buram ha ba khadu khadwai upan pau ya ka nam jong me ngi ki ba menta ngi ap khmelanti ya ka ta ka sngi ngin la ban pnyang ya ka ta ka ba ngi not ban kermen ka jing pen em balakular jong me bat namar ka ta rengkat bat ki angel bat ki ar kangel ki khets em bat ki hima bat baro ki paj belen bat ki bor jong ka meneng ngi ruai ki jing ruai ya ro yeme bat ngi pen bana klem sange bakut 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 utrai usim dan baru lagi pa neng bat perteki arwai lang kajing ya roh sana usana syajrong tam yum leyo sana kajing ya roh yutabawan anam ada keteng utrai neng bat perteki arwai lang kajing ya roh sana usana syajrong tam yum leyo sana Dasha melong bokoj kotrai katame jong ka jing khoj baro namar kata ngi kerpat yame topan khoj pan kantang ya kine ki jing trwa jungi dag bapha yaman sim jong me kum kam jer halo jong ki bakin kala long yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ hakapor baladi no yu badala kamon snubha ula priang ya ka jing sha shutom ula shim yukpu bad kabangu yame ula kedia ya u badalai hala kesunran u ong to shim batabam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kebenta jong pi ha kajukur kam enda lalaya bam ula shim yaku kuri bat kabangu biang yame ulai hala gisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong ko kuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai bat bom jukut ya kaban penme na kabanta jong pi bat na kabanta ki babun na kabanta ka jingmap ekipop tole yakane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing ngej
kata sin Ngi bam yu le uku Bani de agane kakuri Ngi pen pna ka jing yap jong me ko tra Ta du men Namar kata ngi ke bapen menta ya ke jing yap ka jing me pa jong u ngi terwa ha me ko tra yu po jong ke jing em bat ya ko kuri jong ka jing pen em ngi dai ngu adam namar melanyew yangi ke babet ban yang ak ma jong me bat ban shakri ya me da ke bas ngoret ngi karpat ya me bangi ke bayo benta ka met bat kasna mukres ngi long ki ba la panetale ka we daumen sem bakoj tokan mau ko tra ya ke balang jong me ka bla priang satala ka prathei Bato penjana ya ka ha gajeng it rangkat bado Francis ukpa bako jengi uwal bad marwain yu bishop jengi kakan hun ki bishop bad baro ki lengdo tokan mau ya shakri jeng me I Freudian parlin ding do iba melakot shalade na kene ka prathei to ai ba mai ba yolong ka we bado kun jeng me ha gajeng yap kum gajeng u in long ka we ru badu ha gajeng me pa jeng u Tokan maulem ru ya ki hanmen ki para shenrang bat kantei ki baliothia da ka bakarmen ya ka jingmi pat bad ya baro ki balaklat no a ka jingi snei jong me to pdiang ya ki sha ka jing shai ka khma jong me to isne yang i baro ngi kerpat ya me baringkat bat kamaria the soti bakhoj ka kmi jong blai ujisa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bad baro kru khoj ki balapen sngu bahaya me pateng la pateng ngilong ke babet banyo bantalem ha ke jeng imbom jukut bat bengini ro bat pandan burom yeme daw kun jung me u Jesus Christ dau lembatu bat hau kan long hame ublay pa badan bor ha ke jeng long ka we jong men simbakut baro ka borom bat ke jeng ro junom la junom Amen. Kumbelah hukum yang ngi daunong panem bat kumbelah hikai ngi dakstin blay ngi nud banong kokpa jungi ubah hapneng kalong ka bakoj ka karteng jongme kanwan kai ma jongme kalong ka mon jongme ha ka kendeu kumbah hapneng ai ngi mancha ka jungbam jungi ka bahala ka sngi batama ngi kerengkang jungi kumbang rogi mapi ke bless new yangi padwad yalam yangi sha ke jing penshoy hanre de palai yangi na ke bas new to panlai yangi ngi karpat ko try na ke jing snew baro ha ke jing sbon jong me to ai jing sok jing san ya ke sngi jungi knang ba da ke jing rap ke jing isnei jong me ngin lai barabo na ke pop bangin yo jing da na ke jing jenjar baro kat ba ngi dengap kmelenti ya ke jing kerman bakoj Bad ke jingwan pat jong nong penem jongi u Jesus Christ. Namar ke jengme kalong ka ima ke jengme ke bor berkau burom junama junam Kotra Jesus Christ me belong haki apostol jongme ke jingsuk ngai api ke jingsuk jonga ngai api. Wat pe ya ki pop jongi hanro ya ke jinge jong kabalang jongme bad ha ke jingsbun jongme tai ha ka ya ke jingsuk bad ke jinge tali ka wei kat kum kamon jongme Mame ubem berbasan syar junam la junam amen. Kajing suku turai kedan barabor raingkat bat pi. Tongin ya terwaya kedak kajing suk iwe highway pat kajing suk bat pi. Kokun lang roduble
hak mi kun long brod jong blay hak mi ubakid no yaki pop jong kapartei suk yang i plasakot sha kan ke jing khawai jong ukun lang brod okan rad nam song okan man pop ke yang ke chenga and resh om tan ketuen ke men sen chenga kan sakia hi kaman berkesenam cross kan ri kam ini so chengen bom jukon amen. Jesu ko log
Jing Tian Jung Amelo, Jing Xian Jung Amelo, Xia Jai Na Ming Asi, Xia Jai Na mengan we ngamane yame ban ngai yame Jisu ko blai chong nga Jisu ko lok chong nga cho ngin ya duai menta balapan klan yang i dak bo jong kane ka sakramen to ya lam yang i ko try bangin mentoi na ka jing hikai jong u ambros ba khoj knang ba dak ba ngi pen stat klem shifting ha kalanti jong me an pan kre yang i na ka banta ka jing kmen jong ka jing khawai bom chukut Dau Chris utrai jungi utrai don rengkat bat pi ublei badan bor baro un kurku ya pi ukpa badukon badaman sem bakot amen tole suk ej bat sakri utrai da gajing emba bha jong pi isamu ya blei Number pra. One Jisu adong penslen, one pelayan inaslen, na jiap ipopeni, tang ame jing tian yin shen, du ti xiao jian. Junam la junam. Amen.